kum ke jing pen khre ya ke election che ke yeng dorbar thau an ke jila bat banang pen klai ne ka party Hariboy district ka party UDP mantha ke sngi ke lapen long ye ke general council banjet ye ke nongkit kam batmai jong ka party ha ke district na ka benda ke samoy tre kam jong usnem araja arpu ar hadu araja arpusan kinongkit kam batmai jong ka UDP riboy ki kenthop bia uba donbok candidate kum u president uba balajet rani MDC ba sunshine makri ba don kupar sumer ba doris sulain ba RB shadap kum ki working president ki vice president ba kenthop ya uba roki kila ba najim kharmal ki ba CVs aim ba elfin gurba ba sensi lengdo ba bayahunlang makdo general secretary ba michael kharhunai joint secretary kidon sangot ba kenthop ya uba runus ba Friday Jalong ba Besta Silyang ba Sranli Walang ba Pinskham Borlang Sun Treasurer Kong Queen Mary Rimbai Chief Organizing Secretary ba Diamus Aim ki Organizing Secretary ba Kentup Yo ba Tiblam Lempoit ba F. Ibor Sinkli ba Lastings Aim u Chief Advisor ba Rafael Masa Senior Advisor ba R. Macdo ba Wick Marwin ba Plosters Aim Advisor ba T.S. Teron ba Joywell Lengdo ba Witness Sinkli bat kiwi kinongkit kam yakite kinongkit kam batmai lapen scam da Dr. Jamino Mautho General Secretary ka UDP ha ka jala ha ka jinga don lang kinongkit kam ba khamat jongka party ha ka te ka jinga lang lapen banaru ya ki kerteng ki laingut ki rang ba ki balapan ticket ban yakun ye ke election sha ki yeng dorbar thau ai how arja ar phulai na kilai tli ki constituency katana umsning yo ba sunshine makri na mohati uba bayahun lang magdo bat na jirang uba badhok nong mali bat ye ki kerteng jongki la pha sha ka state UDP ban yo ye ka jing manjur I ticket हम लोग कता नोकम के एंट्री पॉइंट कता ना करी भॉय डिस्ट्रिक्ट वाला भी करन हागे दे बट कने का कासिनो हम लोग कदन हपो जम का री भॉय डिस्ट्रिक्ट नगे फी बारो फी टिक भाई कता वाला भी करन बट हागे रेलवे हेड कबने को वे इशू कबा चितम भाव नगले का सरकार रो कुमनो बन पन उरलम बन पिछले काम में या कने का बनता हाय कदन हपो जम का री भॉय डिस्ट्रिक्ट nagana ka daw ti dan pun ka por ka nam sya nga ban pideo ko wait ko din ko wait regi iba kung ka ri bhoy district gidan kini ki issue ke ba khia ke ba khra ke ba khta ya ka bha ka mi ka yap sa im jong ri to ke judgment ri ki dan ha por jong ka ri bhoy district kum tang gidan kam ya ke jintli ka jintre lang ke ji ai ji mot ke ji sanran lang ke ji snok ti lang ha ke benta ke ba bon jong ka ne ka kam parti ke ji khnam ba rangkat pat ka ne ka thong ke bangidan pat kata long na ka benta pat ban khlan ya ka parti ha po je gari bhoy district ha po san kli ke sar ko bat kum juro om ta mingin su sei kini ki kartom dalam benda ka election ar apply MLA election henry bagin ben poi ki lamba ka ji treship ham jong ye lam baro shau thong jong ki jin jong ba ar apply om ta mingyo ki MLA na ka UDP ha po je gari bhoy district henry ni tram ni slang ni angnot bak arajar apply ka government ka banwan kan dehi banlong ban hit na ka parti UDP hapo ka jalan na daya ni ira ni ke mai ko ki sibon bharat le kadon ka jingla hapo bai dei ber kari boy district kadon ka jingla ro haka jala meghalaya ber boy na kalian jongi secretary mene ba Michael Kharhunai ila patai ya ke dunia denti jong ka UDP Riboy district na do usnem na do benai February 2004 but kumno ba kini kinongelam na ki party gopier na ki kalmon gopier lawan man peneso but kene ka party UDP ke jongi te kalong ke tishan but kalong ru ke tikermen ya ka party UDP mendai tang hagani ka Riboy district Nre hakatela meghalaya ber boy agi por palalet no abang ikren ni jingelang ni gopier ni si omba ni don bo bang i don i president i baganteng i don bo humdeendre kabok kejongi kum ka party UDP na do arajar khatlai namar bang ikren yo ban sei agi MLA agi MDC mo na ki constituency gopier Andre bentam snem pada na soba ketika snem ke badan bok shisha di ba don bok but ni orang tin pareng patient base but nak keting syak shitong nak yang kejong pi berkakan bun ke bangia don lang
akan di Ribhoi district ni iba ke UDP Ribhoi district menta kelas laman mandur biang masuk mencibun ma kini kiri orang ma na ki constituency gopier jong Ribhoi kiri upahman na ki kenbon gopier ilawan man penyeso bagi tung ke parti UDP Nasyuk kajing temu ke bakar pang ke bakane ke General Council ke don mentakasi galong. Hakabang inyo ya ki report ki bapher. Na ki circle ki bapher ki badan hapo jo ke Ribhoi district ki jongi na ki sangkali ki circle. Kumbangil yo sngau bene. Ya ke jinglong ke jingman ke jingya leti ki bakar parti ke don. Nyele yo sngau nginom ya good day show ya kita ki ai ki bakil ada panai ke report. Bat ke bakham kongsan hagane ke sni kaba ngiyo ban pendep kalong kabang yinjit ya ki nong ki kam ki bapura jong ka UDP Ribhoi district ki jongi nakalian jong ka parti ki lade bathong ya ki nomination committee inye ban nakalian ka nomination committee ka lapan kre ya ki nong ki kam ki bapura ha kaban yo ban pendep lade ban yo e ka jingmenjur hapo jong ka general council mentakasni Ingat bagi jenda ke bebut Kandai halor kita Hakabakum ki Nongkit kam Naki sok circle ki bapher Ki nongkit kam jom ki circle Nilawan lang banyalum lang Hagani kesengi Naka benta benginyo Ban pentemai lane ban tung Ya ki nongkit kam ki bapura Jom ke parti UDP Hapo jom ke Ribhoi district Increments camp Bagane ke jing ya lum lang ke jingi menda kesengi Kan long ke ban nang pan kiem susu lane ban nang pan eyeball ya ke parti UDP ke jongi hapo jong ka Ribhoi district ingit kam ba iwi piwi na preng jongi di belawan na ka sengi niladon na gawe ke jingmot bat kata galong ya ka bangin nang ai ke jing kersan ke bapura bat ka jing trilang hasenda bat ki nongkit kam lane ki nongtre jong ka parti ki bakhman